Na ka liang jong ka Good News TV ngi wanrah ka jingkhublei ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit, kiba sngap ïa kane ka khubor kaba ngi wanrah ha phi kaba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad shah shkor. U Blei un don ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei. Ka bynta kaba nga kwah ban ïa puson ha kane ka por kaba mynta ka long shaphang U Blei u kwah aïu ïa ngi. U Blei u kwah aïu ïa ngi. Bad kata ka long kaba nga seng nongrim ba ngin ïa puson ruh ha kane ka por. Ka long na ki kitab u Mika, u nongïathuhlypa u Mika, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6 haduh 8. Kyntien kiba ong kumne: Da ei ngan wan ha khmat U Trai, bad ba ngan dem ha khmat U Blei uba ha khlieh? Ngan wan ha khmat jong u da ka jingainguh thang, da ki khun masi kiba shisnem. U Trai un sngewbha ïa ki hajar ki langbrot shynrang, lane ha 10,000 ki wah umphniang. Ngan ai ïa uba la kha nyngkong jong nga namar ka jingpalat jong nga, ïa u soh ka met jong nga namar ka pop ka mynsiem jong nga. U la pyni ha me ko briew. Kaei kaba bha te U Trai u wad aïu na me? U Trai u wad aïu na me? Hynrei tang ban leh hok, bad ban ïeit ïa ka jingisynei, bad ban ïaid leh rit bad U Blei jong me. Kane ka long ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ba ngin ïa puson ha kane ka por. Ka long ka bynta kaba khraw bha ïa ngi kum ki khun bynriew, ba ngin sngewthuh ïa kata ka dor, ïa kata ka jingkwah ka jong U Blei ïa ngi. Kane ka jingjia ka dei kaba U Blei u la kren lyngba u nongïathuhlypa u Mika, ka dei ka jingjia ha kata ka spah snem kaba phra. Ha kata ka spah snem kaba phra, ki briew ki khun Israel ki dei kita ki khun Israel kiba dang shu wan phai na ka jinglong mraw jong ki. Kynmaw ba ki khun Israel ki don ha ka jinglong mraw jong ki shapoh ka ri Babilon haduh kumba 75 tylli ki snem ei ei. Ki la sah ha ka ri kaba jngai, ki la sah ha ka ri nongwei, ki la long kum ki mraw. Bad haba ki la long kum ki mraw, ka jingim jong ki, kim kynmaw shuh ban shakri ïa U Blei. Ki klet ban shakri ïa U Blei. Ynda kum kane ka por kaba u Mika u kren ïa kane ka ktien, kaba U Blei u kren lyngba u Mika, ki khun Israel ki la wan phai ha la jong ki shnong ki thaw jong ki. Bad haba ki la wan phai ki shnong ki thaw jong ki, ba ki la shong la sah ha ka jingim jong ki ba man la ka sngi. Haduh 75 tylli ki snem ki la don ha ri nongwei. Mynta ki wan phai sha la shnong. Bad ki wan phai sha shnong, ka jingim jong ki, ki hap ban ïa peit ïa ki jaka ki puta jong ki, ki hap ban ïa knieh ïa kita kiei kiei baroh. Bad ha kiba ki pyrshang ïa ka ban ïa knieh ïa ki jaka ki puta, namar 75 tylli ki snem kam dei shuh kita kiba leit nyngkong mynshuwa. Mynta kita kiba leit nyngkong mynshuwa ki la khlad noh. Bad kita bun bah kita ki wan phai pat ki dei ki briew kiba la kha hapoh Babilon. Dei halor kane ba kita ki briew kiba wan phai hadien ka jingwan phai noh jong ki, ki wan poi sha la shnong la thaw la jong. Ki wan phai ha la jong ka ri jong ki. Ki pyrshang ïa ka ban ïa knieh ïa kita ki jaka ki puta, lane kita ki jingdon jingem kiba bun ki rukom. Kita ki briew kiba kham khlaiñ bor, kiba kham heh, ki long ïing long sem kiba kham bit kham biang na dong shi dong, ki long kiba khlaiñ bor. Bad kita kiba khlaiñ bor pyrshang ïa ka ban ban beiñ ïa kita ki briew kiba duk, kiba rangli, ki briew kiba tlot bor. Ka jingban beiñ iwei ka jur bha. Dei halor kane ba ki khun Israel, ynda ki la shong la sah la shnong ha thaw, ka wan kane ka khubor jong ka ktien U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka wan lyngba u Mika ka long ma ka jingmaham, bad kata ka jingmaham ka long ban pynjot biang ïa ki khun Israel. Ban pynjot biang sa shisien pat ïa ki khun Israel. Hamar kata kita ki khun Israel ki sngewthuh bad ki sngewtieng, ki sngewkyiuh ïa kata ka jingpynjot ka jong U Blei. Bad haba ki sngewtieng ki sngewkiew ïa ka jingpynjot ka jong U Blei, ki la wan ha khmat ka jong u nongïathuhlypa u Mika. Da ei ngan wan ha khmat ka jong U Trai ban dem ha khmat U Blei uba ha khlieh? Ngan wan ha khmat jong U Trai da ka jingainguh thang, da ki masi kiba shisnem, da ki khun langbrot, da ki umphniang. Kata ka dei ka jingpyrkhat jong ki khun Israel. Ki pyrkhat kumno ban pynsngewbha ïa U Blei, ban pynïasuk ïa kata, ban pynjah noh ïa kata ka jingbitar jong U Blei da kaba wanrah da ki khun masi, da kita ki langbrot, bad ban ai ruh ïa U Blei wat ïa la kita ki khun nyngkong jong ki, ïa kita ki khun ba kha na ka met jong ki ruh, ki khun nyngkong. Wat ban kñia ainguh ïa U Blei, ban kñia ainguh thang ïa U Blei, ban ba U Blei un map ïa ki, ban pyllait ïa ki na kata ka jingtim ka jong U Blei, ka jingpynjot ka jong U Blei shisien pat. Kim banse ban wan tyrwa wat la jong ki khun kiba ïeit ba thoiñ ruh. Namar ka jingtieng ïa ka jingpynjot ka jong U Blei. Haba ki wan kren ha u Mika nongïathuhlypa, u Mika u la kren ha kata ka por. Haba u Mika u la kren ha kata ka por, u la ong ha ki, ko briew, kaei te kaba bha te U Trai u wad aïu na me? Ka jingkwah ka jong U Blei ka long tang ban leh hok, ban ïeit ka jingisynei, bad ban ïaid lehrieid bad U Blei jong me. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Um shym kwah ïa ki langbrot, um shym kwah ïa kita ki khun masi, um shym kwah ïa kita ki umphniang, um shym kwah ïa kita ki khun bynriew, ki soh nyngkong jong ka met jong ki. Hynrei u kwah tang ïa kine ki bynta. U kwah ïa ki ba kin leh hok, ba kin ïeit ïa ka jingisynei, ba kin lehrieid ha khmat jong U Blei. Kane ka long ka bynta kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ki khun Israel. Ma ngi ruh kum ki khun bynriew, katba ngi dang im ha pyrthei, halor ngi ju mutdur ne em ba U Blei u kwah aïu na ngi? U kwah aïu na ngi ha ka jingim jong ngi? U Blei u kwah aïu ïa ngi? Hato ngi bit ngi biang ba U Blei um don ka jingkwah ei ei na ngi? U Blei u kwah ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh ïa la jong ka jingim, ba ngin pynbeit ïa la jong ka jingim jong ngi. U Blei u kwah ïa ki khun Israel ka long ïa ki ban leh hok, ban im hok. Ka jinglong, ka jingbymhok ka la synshar ka ri Israel. Ka jingleh beiñ ïa ki briew kiba rit kiba riah, kiba bun ki bynta. Ka jingleh hok kam don shuh, ka hok kam don shuh ha ka jingim jong ki. Kumta U Blei u kwah ïa ki ba kin don biang sa shisien pat ïa kata ka jinglong hok ha ka jingim jong ki. Haba ki leh kiei baroh khoit, ki dei ban leh hok, ban im hok. Kumta kane ruh ka long ka bynta ïa ngi iwei pa iwei katba ngi dang im ha ka pyrthei. Ong ka jinghikai na ki jinghikai tynrai ki Khasi, kamai ka hok. Katba ngi dang im ha ka pyrthei, ngi dei ban leh hok, ngi dei ban ïaid ka hok, bad kata kan ïalam lynti ïa ngi. U Blei u kwah ïa ki khun Israel, bad U Blei u kwah ruh ïa ngi iwei iwei ba ngin sliang, ba ngin thrang, ba ngin im hok, ba ngin leh hok. Mathaios lynnong ba 5, dkhot ba 6. Namar kata lada ngi don kata ka jingthngan, ka jingsliang ïa ka hok, ngin ym kwah shuh ïa ka jingbymhok da lei lei ruh em. Jisu u kren ïa ngi, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u te, ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Mathaios lynnong ba 6, dkhot 33. Kata ka dei ka jingkwah jong U Blei. Lada ngi pyrshang ban pynlien ka jingim hok, ngin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Bad U Blei un sa ai ngi kita kiei kiei baroh. Kam pher, wat la ngi duh ïa kita kiei kiei baroh, hynrei U Blei un sa ai, un sa kyrkhu kyrhai ka jingim jong ngi. Kawei pat kaba U Blei u kwah ïa ki khun Israel ka long, u kwah ïa ki ban ïeit ka jingisynei. Ban ïeit ka jingisynei. Kita ki khun Israel hadien ka jingwan phai noh jong ki, ki ban beiñ ïa ki baduk, ki barangli, kita kiba khlaiñ bor ki leh beiñ ïa ki. U kwah ïa ki ba kin isynei, ba kin ai lem ïa ka bhah ka jong ki sha kita ki briew kiba tlot bor, Kita kiba riewspah ki la sdang ban klet lut ki jaka ki puta, ki la sdang ban klet lut ki jingdon em jong ki. U Blei u kwah ïa kum kita ban sngewsynei lem, ban isynei ïa kita ki briew ba tlot bor, ban ai, ban ïarap lem ïa ki, ban ïa ai bynta lem ïa ki. U Blei u kwah ruh ïa ngi kum ki khun jong U Blei ba ngin don ka jingisynei lem. Ma ngi kiba bit kiba biang, ma ngi kiba don ka jingbit jingbiang ha lade, ngim dei ban hun tang ban bit ban biang ha lade. Hynrei ba ngi ïarap ïa kiwei ruh, ba ngi isynei ban ai ei lem ïa kiwei ruh. Lada ngi ïohi kiba thngan, kiba sliang, kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, ngi dei ban ïarap lem ban kner la jong ka kti. Lada ngi leh mynta, U Blei un kyrkhu ïa ngi, un isynei ïa ngi, bad un nang ïai pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi iwei iwei ba ngin kynmaw, ba ngin leh isynei ha ka jingim jong ngi. Kawei pat kaba U Blei u kwah ïa ki khun Israel ba kin long kita ki briew kiba sngewrit. Kiba sngewrit, namar ka ktien U Blei ka kren shi kren ïa kane ka jingsngewrit. Namar ka jingim jong ki khun Israel imat ki dei kita kiba sngew sarong. Ki wan phai sha la shnong la thaw pdeng jong mraw, ki sngew ba kane te ka dei ka jinglah jong ngi. U Blei jong ngi u la jied kyrpang ïa ngi, u la thaw kyrpang ïa ngi, u la pyllait luid ïa ngi na kita kiei baroh. Ki sngew sarong, ki ïathuh nam sha kiwei, ki ïa pynbna sha kiwei. Hynrei kim kynmaw, kim sngewnguh ïa U Blei, ki klet ïa U Blei. Ki sngew ba ka dei ka jinglah lade, ki sngew meng, ki sngew hangamei. U Blei u maham ïa ki ba kin kiar na kata ka jingsngew meng jong ki, hynrei kin long ki briew kiba sngewrit. U Blei u kwah ïa ngi iwei iwei baroh ba kaei kaei baroh ba ngi leh, ba ngi ïaid, ka dei ka jingai ei jong U Blei, kam dei ka jinglah jong ngi. U Blei u ai ngi haduh kane ka por ka long rynïeng. U Blei u kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ngi. U Blei u kyrkhu ïa ki khun ki kti. U Blei u don ryngkat lem bad ngi ha ki por baroh. Kwah ïa ngi ba ngin kynmaw ba kine baroh ki dei tang ka jingkyrkhu jong U Blei, ka jingai ei jong U Blei. Namar kata U Blei um shym kwah ei ei ïa ngi ruh em kum ki khun kiba kynmaw ban shakri U Blei. U kwah ïa ngi ba ngin wan ha khmat jong U Blei tang da ka mynsiem kaban leh hok, ka mynsiem kaba sngewrit, bad ka mynsiem kaba ïeit ka jingisynei. Kata kaba U Blei u kwah ïa ngi. Lada ngi don kine ki lai bynta, U Blei un da jin da sngewbha ïa ngi. Namar kata to ngin kup barabor, ba ngin sngewthuh barabor da kumno ngin wan ha khmat jong U Trai, da kumno ngin pynsngewbha ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad shah shkor. U Blei un long ryngkat lem kane ka por. U Blei un nang bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. Sa shisien pat, A U Blei, nga duwai ha khmat jong me, to isynei ïa kaba long ryngkat lem bad ngi, A Trai babha. Kyrkhu, ko Trai, bad ïa ngi, ïa ki longïing longsem, kyrkhu ïa ka ri bad jaitbynriew baroh kawei, ba ngin long kita ki briew kiban im ka jingim kaba hok, ba ngin sngewthuh, ba ngin leh hok, ba ngin ïaid katkum ka hok ha kano kano ka bynta, la ka trei ka ktah, la kano kano ka bynta. Ïarap ïa ngi ruh, A Trai, ba ngin sngewsynei lem, ba ngin don ka mynsiem sngewsynei na ka bynta kiba duk, kiba rangli, kiba pang, kiba shitom, bad kiba mad jynjar ba bun jait bun rukom. Ïarap ïa ngi, A Blei, ba ngin ïoh ïa ka mynsiem sngewsynei. Ïarap ruh ïa ngi, A Blei, ba ngin nang ban jied ïa lade, ba ngin long kita ki briew ba sngewrit hapdeng ka jingim jong ngi ka sngi, ba ngin shaniah ba ka dei ka jingai ei jong me, A Blei. Ba dei tang ka jingïeit jong me, A Blei, ka jingisynei ei jong me, A Blei, ba ngin lah ban ïoh ïa kine baroh. Don ryngkat lem bad ngi iwei iwei. Nga duwai bad ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen.